Hadien ba ka Pnar Student Movement ka la dep pynskhem ïa ki nongkitkam jong ka Khliehriat Circle, mynta pat ka la ïoh ban pynskhem sa ïa ki nongkitkam jong ki seng longkmie ha ka jingïalang kaba la pynlong mynta ka sngi ha MM Hall Mihmyntdu. Shuwa ban sdang ka jingïalang la ïoh ïa ka jingduwai bad ka jingkren kyrkhu kyrdoh ïa kane ka sngi da i Tymmen Basan M Suchiang. Ïa kane ka jingïalang ha kane ka sngi la pynïaid da u Bah New Year Bon Sumer, uba long ruh u Organizing Secretary. Kiba kren ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Bah Leo F Suiam, General Secretary Central Body PSM, u Bah Pyndaplang Muksor, uba long u Managing Director jong ka MPSS Security Agency, bad na i Kong Banikas Laban, Women's Wing. Ïa kine ki nongkitkam kiba thymmai jong ka Women's Wing PSM la pynskhem bad pynbam smai da u Bah M Bhah Passah, President Rangbah ka PSM. Ïa ki kyntien ai khublei ïa ki nongwan sha kane ka jingpynskhem bad pynbam smai ïa kine ki nongkitkam jong ka Women's Wing PSM la kren da u Bah Kularskhem Sariang, uba long ruh u Working President jong ka PSM. Ha ka jinglai luti ki yong i kam ka seng, bun ki jingeh kiwa i chem. Hynrei tang katto katne lai i kam ka seng bun ki jingeh. Hynrei i na liang yong i ka seng im jop kynran dien i. Lai tyngkhuh i hynno hynno i bynta im jop kynran dien i. Lai tyngkhuh i ha bor yong ka aiñ, ha tyngkhuh i hynno hynno i bynta kiwa pynduh mynsiem i im jop kynran dien i. Neibhah i ïeng i na bynta ka hok bad shakri i na bynta ka hok. Bad ka seng hi Pnar Student Movement hi i em i ka thong ka wow pynkylla ïa ki jaitbru ki yong i kiwa em hapoh ka Pnar. Neitei daw da form kyrpang ïa ka Pnar Student Movement hei pyrtuit yong ki jaitbru Pnar ki yong i. Ïoh ba i katne ka jingshah lehbeiñ ki bru Pnar ki yong i. Lada pait i tang ha ki thaw hapoh Jaiñtia, da bun da ki wi wan ki bar jylla ki wan wow buhai lane ki wow sdang u khñiot i thok ba thok na bynta u pynwir jait ïa ki jaitbru Pnar i yong i. Neitei daw i na liang ka Pnar Student Movement i wym ei lad i bad dang ïeng i leh ha ka nongrim ka u skhem na bynta wow ïada ïa ka ri bad ka jaitbru ka yong i. Nga ïoh luti ïa bad kyrmen ha wa em lang ki Women's Wing wow pait phi ïa ka ïap ïa ka im na bynta ki riew kynthei wow pait phi hapoh ka ri Jaiñtia. Ha ki kam yong Women's Wing phi ïai phi u leh ïa ino ino i kam na bynta ka ri wa ka jaitbru ka yong i, u pait phi khamtam da ïoh i ha ka juk wa katne ki kynthei em ka jingshah ñiewbeiñ ha kino kino ki bynta. Neitei daw phi kam ki Women's Wing u lai luti phi shaphrang ha ryngkat ka jingemlang ki President, Secretary bad ki EC member yong ka Pnar Student Movement Central Body. I ei mynsiem ïa phi u lai phi luti u bha khnang wa ka seng Pnar Student Movement u pynïoh ki nuksa ka u bha wa ka seng ka wow pait ïa ki Pnar ki ïap ka im na bynta ki jaitbru Pnar hapoh ri Jaiñtia ka yong i. Ïa kumne haduh katte katte u ong ïa ki Pnar Student Movement. Em leh tang kine ki seng kiwa mih u pait na ka bynta ka ïap ka im na bynta ka jaitbru Pnar ka yong i. Neibhah ki bru Pnar ka yong i, kine ruh ki payu para ka yong i leh em ki u chong Silchar, em ki u chong kylleng kylleng, shabar state kylleng kylleng em ki. Neitei daw sngewkmen haduh katte katte em kam kine ki jait seng kiwa kreh ïa ka bha ka miat, ïa ka imlang ka sahlang. Nga na ka liang ïa nga ka ïoh ïoh ong wa nga kyrpad ïa phi khamtam ïa ki driver, kam ong ïa ki kali, ïa ki nongïaid luti ïa kine ki seng. Kyrpad ïa phi wa em phi kata ka nongrim ka u skhem u ïaid ïa kine ki seng, u ïaid luti ka. Mho man ïa kiti ki bru ki u teng sla, mho man ïa kiti ki bru kiwa kyllain. Hawa em ki jingeh, em kam u tiap i shaphrang, u tur i shaphrang, mho kynran dien i kino kino ka kam u ïa fight i na ka bynta ka ïap ka im ka jaitbru ka yong i. Neibhah nga la man uwi no chah klam beiñ lane ha ki bynta ha ki liang ruh. Neibhah shin da kreh phi na ka bynta u paidbah, na ka bynta ka ri ka jaitbru ka yong i, na ka bynta ka ïap ka im ka yong i. Em ma kata ka jingklam, em ma kata ka jingluchia la kiwi tawan ki bru. Mho ap i kam kitu, ju ong i wa u ksaw dang hong, hati dang lai. Njo ho u ong mynta chang u ksaw u hati ïeng. Te katno kam te i kano kano ka kam u kreh i leh na ka bynta ka jaitbru ka yong i, em kam u ïeng ha kata ka nongrim ka u skhem. La ki kynthei la ki chynrang leh em kam u ïeng ha kata ka nongrim ka u skhem. Em kam u man ïa ki bru ki ïa tylli. Mynne tylli ïoh ïa kata ka bor. Mynne em kata ka bor ïa u ïa fight ha kano kano ka bynta leh. Te katno kam te nga ka wi u ong wa ju ong i, i NGO lane ki seng bhalang. Te jingmut ha u ong ki seng bhalang, em ka u kreh ne mynta ka bhalang, ne mynta ka bha ka miat, ne mynta ka jaitbru yong i. Mho ïa piah, mho ïa prai, em kam ïa ka jingtylli, em kam ha kano kano ka bynta. Nga hap pait ïa katkam u man katni hapoh kine ki ri lum Khasi Jaiñtia yong i, da bun ki bar jylla, kine ki bar state kiba wan sha kane ka thaw yong i hini, ïa kamai jakpoh ïa im ki. Im slem kane ka seng PSM, me u sa kam u da sdang phi ka, da ka nongrim u skhem, me u sa u ïa tur beit shaphrang, mho u ïa kynrad dien ha kano kano ka nongrim u ïa ngi. Em kata ka hok yong i u ïa fight i ha kano kano ka bynta, khamtam i ki Pnar kiwa shong ha kino kino ki thaw. Em kam i to ka jingïakrehlang, ka jingïa em kti lang ha kano kano ka por.